Ladon hadu arpun riutli kishnong ha Meghalaya ki bela pediang ya jing IT ka shispa na ka shispa berkiba kambo na kita ki dei na Garo Hills. Ki het sarkar ketenat koi ka kya ki laong bakim la ban smoto bawat lada dep ai jing penshai Henry ka jing pediang ya ketika kalong ka Baduna na Khasi Hills. Na kita ki arpun riushnong tang artli ki dei na East Khasi Hills kata tang na kemkrang bat RR colony ki bela de pediang ya ketika shispa na ka shispa. Hari Bhoiru ki tang artli kata ka Yos Air barang men. Ha Southwest Khasi Hills pat day tangkam mau langwer ka balapan dep 4% ka jing itika. Ha East Garo Hills pat ladon hadu South li kishnang nang ta ha North Garo Hills ki don riutli but South Garo Hills ka we kashnang. Ha South Garo Hills pat ki don hadu lightly but ka district ka babun e bil adep itika de ka West Garo Hills na mar ki don hadu hinyautli.